Sang yo iya phi man sim ka sao ring a dur hoa jong phi ka pen tha ba jing thơ nai jong ki nghe chen tur phi ai rong sao là no ya phi nga yo pom dao ha đi jing po siu jong a phi ju wan pao ha ba nga kan đi ngay ai kan mau Kokong wale sarong Dung abriu Jong pi pinsalit kirong Wechani Ngadei urang badrong Ngamdei nasor Ngadei nanong kendong Gan sam ka ba phi sam ka no jing i tna la i ran do ne ka ba ta ha ba nga i a phi phi a ha su rong rong i thai na so ra nong kan dong ja ja yu ngam ti ya phi nga qua cần li ning kong nga yo i an ja li Khan ba pu sam ki shang a pi ju wan pao ngam nang thai shu mai ai kan mau Ai kong Wat ngọc yet riu ship ni Hitit Haying kila don kun don ti Ba Jong pi pin la ban ai Ayanga Ngadei urang kensai